Kejanmi basuk bakmen ya baro. Hakini kapor nganon ra shapi ka wepat ki kubor. Jokabri rosha. Kabade shapangi kam hau. Hakabaka we ka liengsuiñ hau. Jokabri rosha. Kabada tipkum Luna 25 spacecraft kala harap no hakindo jong Bnai. Hadian bakala don kecing bakala hakalintiyad. Kat kum ka Jingtip bala yodum laya tho ba ka Russia Space Agency kabapet ikikam hau kala pentip ba ka take jingtunu but pen heri ka take liengsuiñ hau sa Bnai ka day shibinta jong kan Luna 25 mission bala tumulu man hiar hakibinta South Pole jong Bnai Henry Kylleng poi perkat ka take liengsuiñ kam shim la poi show but hard no hakiway pat kibinta jong Bnai Katay ka jingjia kalapun pulom ru ia ka Luna 25 mission hakaba kidon ar benta ka thom jong katay ka jingtmu pan her sya katay ka chaka kabaningkong kalong panlap lani wat ya utha lani ka hakibenta South Pole jong Bnai bat kabaan kalong bat kintiwa ka jingla jong kabri bat poi sya Bnai what happening shibud ka jing air nakaliang uru cosmos na ka Russian Space Agency ulakan pa bahadin katay ka liengsuiñ hau kalahab no hakibenta jong Bnai kim shimla na asyu pan urlong ya ka jingtunu but kim shimla labdin show ya ka what hadin ba katay ka liengsuiñ hau kalayo ru ban shondu katu katni kibenta jong Bnai kuman shukro hamni bakari India ru dang hakini ki kindiatsi kalapan her ya Chandrayaan 3 daka ju ka thong ban poi shakibenta South Pole jong Bnai but kani ka nong ru kum ka jingya kop hapedeng ki ri ka Pyrthei ban labdin ki benta ba pher hau Bnai kham tan ka प्रज्वलन और सफलतापूर्ण उत्थापन LVM-3M2 रॉकेट का यह भीमकाय रॉकेट आसमान को चीरते हुए अपनी भयानक दहाड़ से चारों ओर कंपन उत्पन्न कर रहा है